ngila rai da kani ba nakali ngajungi ngini le shitom menta ngini ya da kalanti ga badai menta ban kerpat ban pensngau thu ban pen i ya ka konsil ba ka de ban le da kalanti ga badai te hendrai lada ka konsil kam sngap siai sngap ya kani menta ka jinga ki kani ka jing dawa ka jingi menta ka adon la kuma kunu shibnai tam ngila ya ini kam but bin la pa bin ngiai kerpat ngiai kentu ngiai kendu ya kinoelam jo konsil hendrai lada ka konsil kam sngap yakini kum mangala keren na ka basai mene nadu ka banan kong mene la kan shai ba lada kam sngap kum ne lada mi kino ki kenrum kenram lasai watnum keno ba ka asian kale bakla watnum le ba ka watnum keno ba ka asian ka penmi ki jingkulmar hendrai ka jingkulmar bat ya ki jing kan dehi ban kit kli bat kan mi hi na ka jingle jongka konsil am ki ong ba kumno menta ka konsil ka ut ya kata ka jing ya kata ka financial crisis ka don konsil menta ni sno ba isolmo marba na kaliang jongi kum kita kitrai kali bat kita ki nongnya kali ki bodon kali kawai ka kali nadu bami na nashane sha area west bat na giwei jaka hadu bakin light ya ka jalami kalia kawai kali kam duna ban ai prahajar ba khandai hajar ki get jongka konsil te shimit kim duna ala kununu kamu dagi arspa balai spa kali ki ai te shai gani ka revenue kali te hangne ni i ya ka jing trot jaga konsil ba ngim don shu kita ki members ki balik ni khmat ya ka konsil ki bayo i jengai lane ki meradon syar ta ka jingit klik kumbo ong na parano yala mene ban pek na menta ban penyo ya ka hok lane imat ba kimnang hiru ban ron menta ya konsil ajing long jo ki ban le ja po konsil golong bai tanggawai golong bai ba ban yo ban lum fon panu pisah na menta ya di denga so ban ong ba na kaleng ngajungi kumakar nuru mene ba ka konsil menta ki member konsil menta sngo ba ban pek mat no sngo ba ban le humok no ban le lane ban ron ya konsil kum kita kinong ikmat syabal ajini pada ban pek nam ta jing jong pada ndai ban khau jing dala po yang tei khau jing ban ban nam ta ki pada hendrai sngo ba ban pek ban ban nam ta ka jing ba jong ki pada ino ya borok jing kam kimat mata kumi napo ka rikasi jing tena makata habang ui tengkren nyel jong ikmat hang tei po bernihat kimat ki bami napo rikasi poy hang teh po bernihat nangi ki khen be an ndar poy po bernihat di sim shalan ka shalan asam bat ki transport sepo hutan di transport sepo Myanmar bat se kiwi ki jaka hendrai katu ka shalan kade ki shalan asam bat ki khen be an rayangi per ki khen be an tena makta hato kate ka revenue ka basim shalan asam hato kanyo ka distribution ne kayok asam tela da kayok asam balai ka distribution kam snano daga polisi ba in issue da kadugano ka benta ba ka distribution kanyo ya kiribni warok ki bami napo karikasi napo ka jala lajang ba ngi kinung ki badai ki try kendo ki try jaka ki try puta ki hima ki it barok ka syong kisnong ki thau ni don hok ban ki ban poteng namar bangi dei ki try ya ki jaka puta hapok ka jikni ki jipet juga disel nama kata nang nakane ka asyam ka jingi ni wer bagi khot ka disel bagi kente ka disel ba ngimdei punya kawang keti mangi ka disel ndrei nginiep lu jengmut nginiep tei nginiep tai nia ba ngi kum kinung song kum ka jet benriu ka bakrepang bagi kengi ka jet benriu nama kata ngidei ban sedang no ban wat ikilat benti Baka distrik konsil kum ka kni kum ukpa kanung pet ka kendo siap ba kin ai kalak nanti ba ki pai ba hapo kabri unyutrap hapo ka kni juga distrik konsil kin long hok kin long try kum bangi lakam ya ka kendo siap gede jungi kum ka distrik konsil kalakam kum ka sukar ndiero kala ai ka itu bakrepang kata ka silul try nama kata kade ban kanu ka polisi kaban pli lat plinti yang iki pai ba nong song snong hapo ajak beriu